Lepi barok ni bidang sabhai pish kan ni tup kubo minta kejan me shabang sedang tu ini pash kemat berkongsan. Kiu ko jingdon ki bakot na ka COVID-19 cha ka san kulai point pra na ka shispa ki bedang don ya kan ni ka jingpang ha meglaya ki long shiphogut. Job u Dr. W.R. Kharlukhi ya ka election sha ka ying dorbar Rajya Sabha na meglaya. Kajing dia lilam bat kajing kit yo do yong ba ar lak metric ton kan sedang shen ong menteri rang ba ka jela meglaya. Bat pelong jing yalang u deputy commissioner ka East Giant Hills district bat ki try trok jong ka JAC ba Giant Hills Cement Manufacturer Association. Ki khubor ki babnya ka sarkar kme menta ka sngi kala ong ba ka jingdon ki bakwat kala poisha ka sanpulai point pra na ka sispa ha barok ko kari bat hadu menta ka jingdon ki bakwat na uknyang jingpang coronavirus kalong ar lak sau hajar nyau spa khat we ngut ha ki ar pusau kenta bla dap shipho hajar lai spa pra phun riu ngut ki lakwat na ka COVID-19 hadu menta ka jingdon ki bay yo ya uknyang jingpang corona ha kari kalong shilak riu pulai hajar ar spa sau pu prangut ketenat ka kot ka khia klai thu bladon khat lai hajar sanspa prapu riu ngut ki bayok pang ha ki ap sau kenta ka bala kentiu ka jingdon ki bapang sakalai lak prapo hajar sanspa lai pu ar ngut kani ga long ka jingkiu ka bastat e ha ka jingdon ki bayok pang COVID-19 ha ka wei kasni ha ka ri hi barok wei ha ka wei pat ka liang ka Indian Council of Medical Research ICMR kala ong bala test ya kumbashi lak nyau pun riu hajar kendai spa san kendai teli ki sample ni nong na ka bentau nu knyang jingpang ki jakat test baper hakri hapo ka arpusau kenta kani galong ka jingpha test babundo da ki jakat test ni ki laboratory ha ka wei kasni hadu menta ka test kumba riu pusau lak apun riu hajar riu spa apunyau tli ki nong muna ha ka jela meglaya ka jingdon ki badang don ya unu knyang jingpang ka long shiphogut bat baro ki bayok pang ki long lai pu ar ngut Ukirtong Yamon Lang Meghalaya Democratic Alliance ubalong ru u President kaseng NPP u Dr. W.R. Kharlukhi ula syajit kum nong mikmat sya kaying dorbar Rajya Sabha na Meghalaya u Dr. Kharlukhi ula penrem ya ukirtong kaseng Kongres u ba Kennedy Kriam da arpo vote na borok san kendai teli ki vote bala tap live kendai teli ki long nakabenta u Dr. Kharlukhi kat ba khat kendai teli ki long nakabenta u ba Kriam kat ba kawei pat kala syak kentat no la bani thu hang ni ba MLA ka khnam u ba Bert nong rum la kentai ban thep ya ka vote kani kan long ka sin ka baning kong ha ka ba president ka NPP na ka jela on mi khmat sha ka yeng dorbat la ban pen ke mau ba ka por jong inong mi khmat ba rem ikong wan so kriem kala kot ha ka khat artarik uyayong Menteri rang ba ka jela Meghalaya ukon rat sangma lai thu ba ya ka jingdia lilam jong ar lak metric ton udogyong bala dapti on sedang shan Meghalaya usang ma lai thu ba ka sarkar jela kala dap ban pinbit pinbiang ya kani ka jingdia lilam jong dogyong ha ka jingyalang ka bala longshan bat ka Coal India Limited ringkat bat ka Metal Scrap and Trading Corporation Limited la ban ya thu hangni ba ka NGT hau banai bed metau snem kala menjur ya ka jingdia lilam jong ar lak metric ton na ka lai pu ar lak metric ton udogyong ha ka jela kum ka jing sedang kani ka long kat kum ka rai jong ka Supreme Court ha ka lai tarik unai tung jong usnem balalej ka jela ka khmi lenti ban wan ra ya ka jingyo ka bakwat ar folklore tingka na ka jing de jong ar lak metric ton udogyong bat kumba san spa lor tingkan na ka baikit jong lai pu ar lak metric ton udogyong We had a meeting with MSTC and the entire procedure of the auctioning has finally been finalized with MSTC and Government of India and Coal India, and I think the process now that MSTC has cleared the entire process on how it will be done, I think I hope that we'll be able to initiate the actual auctioning process in about a week or 10 days time. Deputy Commissioner ka East Giant Hills District uba FM Dop nin kasngi ula penlong ya ka jingelang bat kitrai ju gitrok ha ka Joint Action Committee bat ka Giant Hills Cement Manufacturer Association ban penlong ya ka jing kren halor ka jing bam ya hab jing mut ha ka jing pen kiu dor ya ka khajana na ka benta kitrok git mar uba FM Dop ula ai porshi ta yo ya kini ki artli ki ken hon ban poi ha ka jing snow tho jing mut halor ka jing pen thamai ya ka dor bai kali u president ka JHCMA
DA u RK Perik ula ong ba ka ni ka jingalang ka long ka basay so but on sa pelong show i ki jingalang ha pedang kini ki art li ki kinhon ha shwaya ka ni ka kinhon ka le kendu ru ya commissioner but secretary in charge transport ba MR Syndrome but kerpa di ka jingdon benta lang ka jong u president ka Giant Hills Truck Owners Association uba ni da monchulet ula kenno ba kini ki karkhana penmi do bilat kim shimla bot satya ki kendon bala penmi da sarkar ka bala penthma ya ka khajna ki kali ket mar hakwe pat kalyang ken hon JAC bat kan teng ya ka jing ki klembo por ka blas dang na do ka khat santarek ujliu meeting to 1 o'clock today. We all of my members attended the meeting. They understand this is the price of the cement per kilometer, which is not clear. However, today's discussion was very good in cordial manner, and DC has advised us to sit with them after 2-3 days for the discussion, and accordingly after the discussion with our company's senior persons, we will again sit down for the discussion. Kerpati ya ke sarkar wa kanu benta to mohon persar ikat kamu ai kini kenugisan wa i uya pengkrek kam di semen factory ka degeni ladam kamte i kamu ong kita naik perlok kam i mbanse i lada liki ile uyap i lada miki ile uyap i naliang yang i gitrok i warok ate dekam Hakana paisngi jong ka kendai terik ubenai jilio arpo ka wei ka samla lot ka badang khatrius nam ka kertaya ka blatip kerteng kum ka samla rima pinong siet ka layo ban pelat emye i wei kelong u badang ars nam ka kerta bla ha ka wa umbang lang ring ka ba hadon ha ka snong nong spung East Khasi Hills district habe kren ba ka samla rima pinong siet ka lai tho bakat ba ka dang sajan ru jong ni ka wa kensan ka layo i wei kelong u ba per hasla ha ka bening kong ka ni ka samla ka arta tien bat kala perkhat ru bayo leksi ka de ka janjat hindre hadien ka ne kala yo i pen ban bade khulong bat mar hi kala let ban palat im ya unu khulong bat ban se yo u sharengko ka papen kemania ka ni ka samla ka long halor ka ni ka jingja ka de na mar ba unu khulong udang im hadien ba ulasha rong ha ko halor jong ka ni ka jingja tu ni snap khambnia mentai ka jing batai jong ka ni ka samla jong ka kemie bat ka kemie jong unu khulong tu ko ba bajliu tinggal simpen ni kong tinggal sutiang ni nama ba ikam ki show ki khamat tu la pe matli ti hadian bangla tinggal dian bangla nyan po sadan bat na po jong i ba ila mi ka last tang ila pet bat ila ki tinggal kamat na asu ko pen ke ngong dang nei chalum dan nei tipan ke i ni ikun na i siyeng bat ki henmen jong i ngam tip kilet dan sajan chawa nakta kadal thra ile dan buat iki lawan penthor ngale ban wat lawan siyeng dan we khna i balo i hnan jo ini ikhnlom ile biang thai nakta kadal thra i buat ngla ban tip de i buat ni ta i hnan i hap Hagasni palay ka Bihari Yuva Manch kala pendan buram ya arpong mut kisipai India ke belayap ha ka jingya ka jia ha pendan kisipai kari India ba China la bani thu hang ni ba ha ka khatsan tarik ujliu arpong mut kisipai India ke la sha paniam ha ka jingya ki kisipai Chinese People's Liberation Army hadien balami ka jingya ka jia kani ka jinglong jingman halada kalas dang na do ubnai jemmang हमने आज ये सभा का हमने आयोजन किया था जैसे कि हमारे देश के 20 जवान जिन्होंने अपनी शहादत दी है आज उन्होंने अपना शहादत दी है इसलिए आज हम यहाँ पे चैन से रह रहे हैं अगर वो वहाँ पे नहीं होते तो हम यहाँ पे नहीं रह पाते तो इसलिए हमने उनकी याद में हमने आयोजन किया है Mintapan ini baik ke jenglong jengman ke Sumbineng. Ke jengsit jengkriak ke Sumbineng selong kelong 8.1 degree Celsius ke po minsta bat ka pra 0.1 degree Celsius ke po janmin. Ke jeng ngam ka ho kelong prapu prana ke sispa ke po minsta bat prapu anak sispa ke po janmin. Ke Sumbineng kan nublo selong bat ke jaka ba marjan. Kan don ru ke jeng hap slap bat ke jeng tiat upertat. Shawn penkut ngin pai biang sa sisien skiman bakongsan. Kiu ka jingdon ki bakwat na ka COVID-19 siya ka sankulay point pra na ka sispa ki bedang don yang ka ni ka jingpang hamegalaya ki long sipongun.
Job u Dr. W.R. Kharnukhi yak election siya kaying darbar Rajya Sabha na Meghalaya. Kajing daily lambat kajing kit yaw daw yung baar lak metric ton kan sedang shen ong Menteri Rangba kajala Meghalaya. But penlong jing lang u Deputy Commissioner ka East Giant Hills District but ki try turok jong ka JAC but Giant Hills Cement Manufacturer Association. Perlok katong lapoy sa bukod jong kubo jing ibita ka janmir adu bidesyen ba pila siya singi kumplay pi baro.